ki khubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association kumshi benta ban kinti shushu ya ka jingila ka cricket hapok ka district hinen ka singi sajan ka arpulai tarik kelai her syaranikor ban penlong ya ka jing Jinghikai budget ya ki khna kan thei bat sinrang ki bakan sai ka ni ka than na ka benta ka inter district ka ban salong shen hau banai ban wan ha ka ni ka jing Jinghikai ka bashi singi ka bala penlong hamadan no likata ranikor lawan management ta shetraham de ki samna kan thei bat sinrang rekat ka jing dan lang kinong ilam ka association ngadu ba ban tibor lingdo President, Pak Bakhan Bornong Street, Secretary, Pak Prang Kupar, Khars Im Yong, Vice President, Pak Salbes Thongni, Menteri Shnong Ranikor, Pak Eborlang Lingdo, Joint Secretary, Pak Overjoy Lingkoi, Assistant Coach, Pak Ribal Dallas Imli, Women Senior Player Kejela, Badan Lang Banyarap Akati Jing Jinghikai. Nakaliang jonga President yung Southwest Khasi Hills District Cricket Association, kapan pau ko jing Swkhd hadu kata-kata. Bakum ka association yu ni one ban yu kjat ningkong ha kanika ski mamenta ha kanika shnong hang ni ha noli kata kabadon ha ranikor bat ni yu I ya kata ka mensim it jingele kai ke mensim it cricket jong ni nong song shnong hang ni kata kadai ka jing kemen ka ba crowingi nadu ki khna ki barit ki babun ki ba shimenta ha ne kam ka ni penlong menta ka ski ki kan theiru ki don te nakaling ka association ni I bakadon ka jingkermen ba na ka ni ka dong ka than kin mi sibon ki riu don sap ka jing yala ka cricket hadin bakum ka association ni la don ka jing tip ba kin sa don ka tournament ban sap long da ka Meghalaya Cricket Association ka baki ong ka inter district te nagaling jongi kum ka association ni sim ka ni ka sinjam ba ngin let hagi dong ki than jong ka district hagi kendong kan shot yung ka district nang bangin yo eki player kinong ile kai ki bakan sai bat la kumnu ru ngi kwa baka tim ka jongi menta ka kanti hadin bangil ay treshi tom kumne kan long ka tim ka baklan jong akong vice president jong ka bat ka association hibro kawai maidon lang hangni nakat kinong kitkam adu president se secretary bat hakane ka por ba ni wan ban yu kjat hakane ka jaka kadai kasin men kong ngi te handrai ni kamdai ka jingkut kadai ka jing sedang jungi banwan biang sa sisen hakane ka jaka ban yu I ya ka jinglong aktif jongki khna hangne hakam ilakai cricket ban nakleng jungi ngin dang wan shushu ban pelongi program ba fair bat ngi kwa ba khamta magini ki jaka kendong kin mi ki khun samla contention rang ki ban shimenta bat ban mi ki player ki batbet nakne ki ban sap badan talent ka ba ublai ula ai ya ki kasap ka ni ka de ka sin ka baningkong ya ka ba ka cricket association jong ka Southwest Khasi Hills District ka wan ban penlong kum kani ka kam tinga sngo ban ai khuble ya ka ni ka association ba kala wan na benta ka ni ka dong ka than chungi hai menshwa ki khna jongi ki long ki ba bit ba ha ki kam ya le kai cricket but kashla shukut no tang hakajing start jongki haying bat hasnong bat kim poisa te nga yo I ya kita ki ai katnu ngus na benta jongki na bar ngam la ban le ai na bar ngim don kataka kalat kalenti yaki banyalam sa kumsa district sa state level te kala syukut tang ta bat kan syukut ha ka jing im jongki kan syukut tang ha ka jing long samla bat ha ka jing long temen jongki kumta bat kinom poisa bat nga menta ka kenti ba ka cricket association ka wan ban penlong kum kani ka kam nga benta ki khna samla jongi nga da sngo comment bat nga yo I ba nang ni sakman kan long ka jing mentoy na benta ka jing em jongki bat kan long ka lawai na benta jing em jongki bat ka jing le ka jongki nga I ka ki compare bat ya ki khna ki bedon ha kinu ki ha kini ki dong ki than chungi te nga ngets scam ba da ka jing wan jongka ka association jongka cricket association jongka Southwest Khasi Hills ngets scam banang ni sekman kin yo lem ya kita ki khna ki beken sai na kan ga dong ka than chungi ya nga sngo ban ong nga ai khuble sibun na benta kan ya ka cricket association jongka Southwest Khasi Hills
ba kala wan jingok lem na bunta ka dong ka tan jongi ka ba kendong tam bat ka ba sa din tam ha ka ni ka jaka jongi bat ngai scam ba da ka jing wan jong ka action jong ka cricket action jong ka Southwest Kasil kan long ru kan jing mentoy